20 snem u dei u snem kyrpang jong U Trai. La pynbna da ka UNO. Kaba mut ba ka pyrthei da ka organization jong ka pyrthei baroh kawei shi kylluid ka ithuh ïa U Trai haduh katta. Kumba phi la i ha kito ki jingpyni mynne. Haduh katno u donkam U Trai. Balei u donkam? Na kito ki jingpyni mynne phi ïoh ïa ki jingtip. Ka rep Trai ha kane ka dong ka thaiñ jong ngi kam dei kaba thymmai. Ka dei kaba dang leh haduh mynta. Nga ïathuh ïa phi nga mih na ka ïing ba rep Trai. Nga tip kham bha khyndiat, tang ba tang shi jait jait. Nga bam ruh Trai, nga heh nga saiñ ruh Trai. Nga mih na ka ïing ba duk bha, tang kuba ruh mynta. Tang khyndiat eh ngi dang pynthor. Te bun hi ba rep ruh, u ruh hadem ruh Trai. Kita ar tylli ki jait jingbam ki bam. Tang Trai to mynne dang kham heh, ba briew khyndiat. Trai ba rep Trai. Duna ka jingpang shisha ïa kata. Ban ngi ïa im slem kham slem. Ki mei pa i jong ngi ïa im 90 plus. Ngam tip ka rta katno. Te kin ju kham pang shisha. La ïa la tymmen than te ka la long kumwei ba ki Khristan. To, kam dei kaba thymmai mo. Mynta ngi don ha ka kjat jong u lum Mawthadraishan. Nga ju shu khana ïa kine. Balei la jia kyrteng lum Mawthadraishan. U lum Mawthadraishan u ïoh ïa ka kyrteng na u Trai. Kynmaw mo. Ki briew ba shong shnong nyngkong halor u lum bad ha ki sharing jong u lum. Ki ju ba ka Trai mynshuwa. Kata ka dei ma nga lum jingtip na ki riew tymmen. Shibun bha ki rep. Shibun bha kata ka por. Long duna kiba don pynthor. Ki na ki la rep. Da dei ka por ot, por khih. Ki lum ïa kito ki ryngkat bad u jyntang. Ki thad lang hajrong ki maw ba heh ba kham long flat, ba kham neh u Trai ban thad. Te une u lum dei uwei ba ki shait thad bha. Te por pat ïoh kyrteng ïa une u lum. Te ynda u la tyrkhong ki sa lum biang ban kyrjaw. Ban pynïakhlad ïa utu u symboh na utu u sop lane ka snep. Bad ki sa pynïakhlad da kaba pynher u pra. U shu her ïa utu u stait, utu u sop u la don la ka jong, utu u khaw ba met u la ïaid la ka jong. Te kata ka dei ka rukom leh hangne ha Mawthadraishan, katkum ki jingkhana ki tymmen mo. Te kata, naduh kata ka por ïa une u lum ki sa khot na u lum Mawthadraishan. Te tang na ka daw ba ki rep Raishan bad ki thad ïa u Trai halor ki maw. Te kata ka dei kawei. Te hynrei katkum ki jingkhana ka don ruh kawei ba ki ong ba ha ka por ba dang thad ïa ki Raishan to wan u slap ba jur bha. Te u slap, ka um slap mo, u slap rong ki rah noh ïa u Trai na jrong ki maw. Kit ka um ha ka wah. Te ka don kane ka wah ka phut Raishan. Ka phut Raishan na ka daw jong u Trai. Te ki ïoh kyrteng phut Raishan mynta. Te utu u kshaid ba kyndiang bang to ruh ki ong kshaid Raishan. Hi. Kaba mut ba ka tynrai ka dei na ka daw jong u Trai. Lada phi peit ïa ka history jong ka jingjia hangne, ka First Anglo-Khasi War, hapdeng Tirot Sing bad ka East India Company, sorkar phareng. Ki shipai u Tirot Sing nalor ka jingïaleh da ka stieh, da ka wait bad ter ter, ki pyndonkam ïa u Trai ha ki lynti ïaid. Ïa une ki la tip ban riam kumno ba kin ur ki theh da u Trai ha lynti. Te kata ka dei ka jingriam ba kin ur, ba kin mynsaw, ba kin ïoh phong pynïap suk ïa ki. Kata ka dei kawei na ki buit. Kaba mut ba ka jingrep Trai ka bun. To, ïa kato ka First Anglo-Khasi War, da la kem ïa u Tirot Sing, sorry, da la, hooid. Lait Tirot Sing la shah set byndi noh. la bteng da u syiem jong ka hima Maharam, Sngap Sing Syiem. Kane haduh 3 snem. Hangto ruh ngi ïoh ïa ka history. Ha ka shnong Nongnah, kaba dei ka Tableland, kaba itynnad. U syiem u phah lum da ki spah mon ki krai ban lum jingbam na ka bynta 5 snem. Kynthih namar ka thma kan neh slem. Hooid ka la neh tang 3 snem. Kaba mut ba baroh ki dei kiba rep krai. Ngi ïoh da ki spah mon la phah lum to ba kin bam ki nongïaleh thma, ki sipai u Sngap Sing bad ki briew kiba ïarap. Nangta ban kiew ha kane ka shnong Nongnah Tableland, ta ki riap suda kiba jylliew kiba ïoh, kiba la poi shuh ki tip. Ym don lynti, la ïoh tu kawei ka ban poi sha Ranikor. Te ka don tawei ka lynti kaba rit ha kaba riap ki ong Thip Bamon. 1 kilometer tu thip ba ïaid lynti. Da u krai suda. Ki theh da u krai, ki pynap da u krai. Te haba wan kine ki sipai jong ka sorkar East India Company, ki hap kiew tang nangta, ym don lynti. Katba kiew Nangtyllun sha riat, shu ïa phi, ym don kam ban leh. Te ka pyni ba u krai u bun ruh katta katta, 1 kilometer tam ki theh da u krai, ki buh tu. Kim lah ban kiew. Nangta da ka thma kan neh haduh 3 snem mynta. Te kita ki dei ki jingïathuh ba ngan pynsngew phi ba ka jingrep krai ka jur bha mynshuwa ha kine ki dong ki